Dr. Batskhem Myrboh Nongaiktien jong kaseng VPP hakaran san social media ka jong la thok ni ki political lawyer ki penting pen smith ya ki paitbah bat ki dalam bakla syabhangka VPP halor ka artikel lais pa nyuhwei kimbatai an Henry kile politics haga kerteng ka an layo isyai baki kwa ban job election da ki tunumbos ne wat ka NBP tang ban light na ka VPP balai ki theus ni hukum ni ya ka VPP bu jingkali Dr. Batskhem Myrboh Husiar Paitbah Na Ki political lawyer ki babatai an kat kum bajing kwa politics jongki kajing persyang jongki kat theus syai bej banelam bakla yo Paitbah khnang ban telot kathma persya ya ka bamsap kale meng karaha bor bat kasensyar bom larkam kile men le batai an khnang ban job election ka parti ka baai kam ki haki district council wat ngat haga ko tempan pakisna kitu ki political lawyer bakwa le politics ya ka VP halor kamat ai jat kpa ngakwa ban ong ya ki da pisngau don kanong rim to yeng rangba ban penrem nengkong yau ba JJM Nicole Roy bom shim jat ne ka kami jong u ka badai ka jat CMD bat ai jai saladi ya ki khon ong si chilan bapi persya ya ka district council bawanra upa joy halor kam ai jai kapa jongu na pinut ngan ong pidai upa dadap cenrang balada pimnut ngakarpat ya pi ban kenno ban wanra ya ka nikamat ka baki Paitbah kil depan kentai